kabaning kong nga ay kublay pibaro hakanika stop kibapet ning ya kanika kubor ling ba kanika channel jong kakot news TV nakaliang jong nga kum ka shakri ka baret ka jong try ngamla ruban klam da ay kublay ka jiseng kan thai KGP sinat sapgi kabla ay bentay nga hakaban yeshim benta hakanika stop da ka basam ya ka kubor ka ktin ka jong blay te hakanika por hakaba kum ka jeseng kan thai kala banshat hangai kanika ya kanika kubor kaba kila ai ka topik ka bangadai ban kran hakanika stop kalong kiken thai ke bayeng skam ha ka jeshisha kum ta hakaba ning kong hakaba ngi kum ki prabangit ki jong blai ngiyo i ya kanika ya kan ling ba kanika theme jong ka women Sunday ka balong tu thiet e ka jing shisha bat wat dino ya ka den rei haswa bangin ya poi sha kanika benta jong kanika topik ha kanika stam tungin pendam ho blai ha jing duai ngi aingu ye me ablai bok pa jong i pa bneng u balong u bakhuit bat badon bor lor baro konrat be i yarap yangi kin ko trai ha kanika stap bangila ban pusan ya kanika kubor ka ktien ka jong me ha ka ba me melong shisha utan rai jong ka jing shisha baro konrat be i ha ka hok bat ka jing khuit kin ko konrat kom ki khun kan thai jong ka balang baro kin ko trai be i isne ya ka ba me men ran kat bat ngi ha kanika stap bat isne ya ka ba men ran kat ru ha kanika stap ya kanika kubor ka bangan samling ba ka syakri ka baret ka jong me ha ka kerteng ka jong jisu ngedam ngipan aman katkom ka topik kapala ai ha kanika por kalong kiken thai ki bayeng skam ha ka jing shisha ning kong haswa bangin poi sha kanika benta tungin yapet ka ka jing shisha ka kidon artli ki benta lani kirukom jong ka jing shisha ka bangla ya ka ban pensyai ha kanika por kalong ka jing shisha kalong kata ka ba pen i ka ba pen sngo bat ka ba pen pau ya ki ki badai ki babaha bat ki bashisha kalong kata ka jinglong tenrai ka bala ai bat thong da ublei hi ha ka jing im ka jong briu kani ka kersoi na ka do nut na ka jingmut jing perkhan bat na ka mensim ban pen mi ya ka jing shisha ka jingmut ka do nut bat ka mensim ki dei ban ya trailang bat ki ne kin pau ling ba ka do bat ha ka bay dei bat ka bakan jaman simpan ka jing shisha kalong kata ka bakan jaman sim kalong kata ka ba ublei uhi ulong kata ka tenrai jong ka jing shisha u jisu u khun jong blei bat u mensim ru kilong ka jing shisha u jisu u yathu ha u Thomas u balong u senran u jong u haga gospel ka jong Yohanes kelenong ka ba khat saw ka dokhat ka ba henriu u ong nga u balong ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing emde dan u bawan ha ukpa henrei tang danga habau blei u thau ki baro ha ka nika sla jong nika khandau ula thau ha ka jing long khuit ha ka hok bat ka jing shisha henrei don ki wei pat ki bor ki balapen tengit no bat ki lapen kelalong ka bom shisha ya ka jing shisha kum ta kita ki banget pat ha ublei ki nget ba ka hok bat ka jing shisha bat ki nget ki yeng skam ha kata ka nongrem ka ba ublei ulabo ha ka nika sla jong nika khandau kum tau Paul apostol utho shakinong Filipi kalandong ka ba henriu ka dokhat ka ba khat saw uang to yeng phi na markata balapan po ya laki singkai da ka jing shisha bat balaking ya ka jing da shadam ka hok kum tangin ya phai pat shakani ka topeng ka balabu ha ka nika stap kalong ki kan thai ki ba yeng ha ka jing shisha ki kita ki kan thai ki ba yeng ha ka jing shisha ha bakran ya kan de ka benta ki ba yeng ka mut ki yeng bet klam ki yeng skam ha ka ta ka nongrem ka baki ki ladon lupa kumta ki kan thai ki ba yeng skam ha ka jing shisha ki long kita ki kan thai ki ba yai bat ya ka jing shisha ki ba yai pen i ki ba yai pen sngo bat pen pau ya ka jing shisha bat ki nyo senrom ya ki ki bom shisha
bat ya ka ka belong bom hak ka jing mut ka jing perkhan ka dok nut ka man sungha bat ka mensim ki thia bat ki no terjur tang ha kata ka basisha kham tam ki kan thei ki balalong kita ki balanget hau jisu ki balap diang ya utrai jisu ubalong kata ka jing shisha ki yai ne hau jisu bat ki yai phai tang shau bat kim khi bat kim puslai bat kim phalo kom ka duriau haba ka eryong ka khi phalo hapo haka hapo jongka ki kan thei ki bayeng skam ha ka jing shisha kim long kita ki kan thei ki basha ben thame ha ki ki rong phong jong ka ka perthei awal ha ki babon ki jing tenju ki jing ki jing yale ha ka jing em bat ki jing penshoy ki babon bat ki jing sha ya lambakla ki yeng skam kom udeng bilan ki pen skam lagi thiet ki pen piar lagi tenan bat kim kan ria shane bat shatai ki skam ha kata kan nong rem ka jong kres kom ki kan thei ha ka jing em ha bangi em ha ka ne ka perthei ha bangi long ki bayat ha ka jing shisha bun sien ni mat ki jing ki jing tenju ki jing yele kom ba ukresul ang ngam shimlawan shi ka perthei ban ra ya ka jing sok rei kawan kom ki kan thei ki banget hau kres u soitan kom using bakroho u yat sharum shaneng banwat ki bakum kita bat ban pen khi phalo ya ka jingmut jing perkhan bat ki baro ki wan ha kata ka rukom ka bapen kuslai ke bapen jenjar bat ki bawan ra ru ya ki jing ha ka jing em Nrei kita ki ba IT yang lede tang ha uta utan rai jong ka jing shisha bat ki nget skam ba uyo ilut ya ki baro kum ta kim ki kuslai ki ba kum kita ki kan thei ki ba yang skam ha kata ka jing shisha ki buat ya ka lenti ka hok bat ka jing shisha bat ha ka jing em ka pau ha ka dur khamat ka ba kaman bat ki bu shadin ya kita ki jing baro nrei ki wat ya kata ka jing shisha bat ki le ya ka hok ki shania ha utrai kum u debit ubarwai ha ka sam ka ba arpulai kadukhat ka basaw shisha lang ayat ha ka tham ka serngiu ka jingyap ngan om syep ting ya ka basniu namar ngatip pa me don ringkat bat uding do bat ushandu jong me upen tengan yanga kum tangin ya phai ka tu kat ni ki kan thei ki ba ha ka bible bat kum ju ru ha ka ni ka ri je khasi jantia jongi kum kita ki kan thei ki ba yang skam ha ka jing shisha ngin ya pet ha ka kitab ba ar kis im kalenong ka basaw ka khat ka baning kong hadu ka bahnyo kaya thu ba ka dan ka wei ka kan thei ka ba utunga jong ka ulaklat no ubalong ru usyakri jong turai bat loong pa ula ino marwe ya ka lok ka jong ubat lambat arngut ki khun shinrang jong ka bat unong syaram ulawan ha ka yeng ka jong ka namar ba ki long ki badong bat unong syaram ulawan ha ka yeng ka jong ka ya ka ban dawa bat ban pano ya kata ka ram ka ba ka dei ban ai nrei namar ba ka long ka badok kam dan ya ka ban siu ya kata ka ram kom ta uni unong syaram ula mut ban ring raw ki khun ki jong ka kane ka syakri ki jong trai hap deng ki bakum kita ki jing kala dei ban phai shane shatai hagi bor jong ka perthai nrei kam shimla le kum ta kala lek bet show Elisha ubalong u syakri jong trai bat ban ya thu ya kata ka jing ka jong ka bat ka ban pan jing mut na u hatukan le kum no haba uniu nong syaram ulamut ban ring raw ki khun ki jong ka u Elisha ula kali ya ka padon ayu ha ka yeng ka jong pa bat kala ya thu ka ong adon tang shikiu ka mpnyang bat unde usyakri jong turai ul ong kilet shye
lek pan keliang ya ki kiu na ki pramarjan ki jong pak shibun kat ki bala pan yo bat wan ra ya ki shiyeng jong pa bat pendap ya kata ka empniang na utau kiu jong pa kita ki kiu baro bat onda haba phala lathe ya kata ka empniang pla pendap ya kata ka empniang pan sadi hayo ya kata ka empniang bat pan saj ya kata ka ram ka ba padai ban siu bat ka batam nang ta pan sabam ma pha bat ki khun jong pha kane ka syakri ka jong trai kalalik phai shala ka jong ka yeng balada dei hakini kisngi ki bamenta kadon ka jing arta tin ya ka jing ha ka jing ngai le se kata kal bom la long kumno kala ban long haba ikhiu ibarat impnyang ibadan bat ngan pendap ikita ki khiu ki babun na kata ka khiu na itai khiu ibarat kalong ka ba shisha ban ngai rei kane ka syakri ka jong trai kalang ngai ya kita ki jing tha ki jong u elisha kala let shiyeng bat kala lek thik kum bala ong kam shimla le ran pan lek pan ya kita ki khiu ni ki pramarjan ki jong ka lambat ki khun ki jong ka bat kelawan rakat ki bayo kita ki khiu bat onda haba ko poi hiyeng kala pendap kala the ya kata ka empnyang na itai khiu baret bat kala pendap ya kita ki khiu baro bat hadu pa kita ki khiu ki ladap lut baro bat ka empnyang ru kala sange kumta kala lek di ya kata ka empnyang bat haba kala lek di kala saj ya kata ka ram bat kumju ru ka batam kala long na kabenta ka jingbam jongka bat ki khun ki jongka kane ka pen pau ba kane ka kan thai ka don ya kata ka jing skam ka jing shania skam ha ublai ba ublai ula ban le ya ka kamba ha ka jing em ka jongka bat kom tau ublai ule ya kata bat kane ka briu lo ong ba kala laj na ki jing ha ka jing em jongi kum ki kan thai shibun ki jing ngi mat ha ka jing em ki jongi bun sen kum ki long yeng ki bakum kan ni kar kan thai ki dan bun ha kan ni kar khasi bat jan tia jongi rei la dangi dan ya kata ka jing shisha ngi nam sungu le ran ban le ya ka jing shisha bat ngi nam sungu arta tien hiro ya ka ba blei un le kamba ngi nge skam ya kata da ka jing skam ngi la ban yo mat ya ki jing ker khu na ublai bat don bun le se kum ki kan thai ha ka de kari hasi jan tia jongi ki basha le ben ha ki lok ki jongi lane ki pa mat ki jing duk ki jing kerdo ki balong kum kan ni kari kan thai rei ka don kam ka jing nge skam bat nginum phaish ki jing bakla jong kan ni ka per thai she ki bor jong ka per thai rei ka bangi dei ban le kalong ban yeng skam hau tau ten ra jong ka jing shisha bat uta uyo ilut iki baro bat un pendap ya ki jing dan kam ki jongi bat un pelaj iki ta ki jing na ka jing em ka jongi bat kum ju ru habangi yeng skam ha kata ka ten ra jong ka jing shisha kadur kmat ka jongi kalong ka bakaman how try kawai pat ka kan thei kabalaya thu ha ga gospel ka jong ya anes klanong ka basaw ka dokhat ka bahnyo hadu ka balai phau hang de ngi ladangin puli ya kane ka benta ngin syam ya ka wei ka nong samaria ka ba ka jing em jong ka kalong ka jing em ka balingkar laong ba kane haba kala let tong mensngi na ka pong mujakam bat na marba ka ngule ran ban lej ha por janit na man stop na marba ki wei kita ngi lej ban tong la ndre kan ni kala lej menski na marban laj na kita ka jing kendu iki brio ndre kam shampoy prakhat haba ka lej kata ka pong don utrai jisu hang tau ba ap ya ka bat haba ka lej kendu yo jisu hang ta kala syam par u jisu kala yo mat ya kata ka jing shisha na utrai jisu ha ka ba utrai jisu ulai thu ha ka jing em jongka bat ula terwaru ya kata ka ba em ha ka bat kane ka breu haba kelas ngau thu ba kala syam menta bat saya
Kalaya syam mentah bat uta uturai jong ka jing shisha. Uturai jong ka hak bat tip lut ya ka jing em jong ka ki jing le jong ka. Kala ino bak ya ukhiu jong ka hang ta hakapong. Bat kala mare sya nong klam sung le ran shu kum hakaba mening kong. Kala mare sya kata ka shnong ban ya thu ya kata ka jing shisha sya phang mesaya. Bat kata ka long ka ka benta ka bakrao. Ka ba ujisu ukwa ya ka ba ha ka jingkel bak ya ka jingkela ka jing em jong ka. Bat ukwa ru ya ka ba kan long shisha kata ka nong pla ya ukres. Kumta kala le ya kata klam dal ran klam da perkat shu ba ki briu kin ong kum no ya ka. Kala mare sya kata ka shnong ban le ya thu ngala ya syam bat umesaya. Ha ka pung bat utip lut ya ka jing em jong bat iki jing le jong ngiyo i hang ni ya kan ni ka kenthei nong Samaria. Haba ka yeng ha ka jing shisha kam don shu kata ka jing le ran. Kam don shu kata ka jing sngo perthei jong ka. Bat mentah kala yo ya utrai nong pen em. Ubalong utun rai jong ka jing shisha bat ka hok. Kumta ka jing em jong ka kala kala. Bat kala ya lap lam syaki wei pan. Ngiyo i hang neling ba ka jing em ka jing long jong kani ka nong Samaria. Kom kikin thay don bun ha kani ka ri khasi pajan tia jongi. Yo le sing ngilangam ha ki pop jong ka perthai. Henrei habang ipai sya uturai jisu ngipdiang ya uturai jisu kum uta unong pen em. Bat uta ubalong ubahak. Bat utan ra jong ka jishisha. Ki e barok ki bakan cha perthai kindu ha ka jing em ka jongi. Bat nginem skole ran ban play ya uturai. Uturai hi kumba ulaong hau Thomas ngalong ka jing shisha. Bat haba kita kiba mat kiba yo sngo bat kiba pediang yo o. Tiyo mat ya kata ka jing suk ha ka mensi. Kane ka kanthai kala yo mat ya ka jing suk ha ka mensi. Bat kala yo mat ru ya ka jing pen em ha ka jing em ka jong ka. Kumta kala yai ne bat kala yai yeng skam. Ha kata ka jinghet ka jong ka. Lani kala nget skam kala yan ne skam ha utra jisu bolong ka tenrai jong ka jing shisha. Nginya pet pat katu kat ne ki kenthai ha ka ni ka ri khasi bat jan tia jong hi. Kum in naban sawen ibangi jutib baha. Ibelong ka kenthai ka baning kong ka belap diang ya utra jisu nong pen em. Bat hapdeng ki jing ha ka jing em ka jong e. Haba ila yo mat ya uturai jisu. Ila ya syam bat uturai jisu. Haba ki bahyeng ki bahasam ki jong e. Kila temu wat ban penyap no e iru. Henrei em syam lap haidin. Ki kemi ki pa kila terwa ya ka spa ka pau ka badan. Ha ka jing em ka jong e. Ba in ino no ya katakan nyam nong wei. Henrei ba in pai pat sya ketenrai la jong. Henrei in naban sawian imsyam lale kumta. Bat ilaong ya ki kentien ha ki kemi ki pa jong e. Onai ko may onai ko pa. Barok kito ka spa ka pau ki long ki jing thala. Henrei mentang ala syam ya ujisu. Ngatip ulong ublay shisha. Kani ka penpau bakat no kani ka syakri ke jong turai kala yeng skam ha kata ka jing shisha. Baloong bahaduk ke bakut jong ka jing em ke jong e. Ilayay ne hau kres. Ila long ro kanuk sayang ikum kiken thai hapok ka ri kasi jan tia jong e. Bakum nongin yay ne skam ha kita ki jing shisha ki jong kres. Bat bangin berat ngin ino syadien ya ki jong ka perthai. Na bakim long ki badondor, bakim long ki bamentoy. Ha ka jing em ka jongi. Hapdeng ki jing waladai ka jing em jongi day ban syem no. Henrei ngin yai ne ha uturai. Kata ka ba uturai jisu jongi. Ukwa yang ikum ki kentai. Ngin ya pai pat sya ka wei ka syakuri ka jong turai. Kata kalong imirat ormai. Ibelong imeim haka hima nong klau.
Bat ine ilalong kas im ka baningkong ban pediang yo utrai Jesu. Baloong ba ha ka snong kajong i hamau nai. Habay ila pediang yo Jesu. Im sngohon matang marway in long kata ka Kristan ka nong buat jong Kris. Nrei ka ei ka ba ilale ka long ba. Ila khot belaya ki breu hapok ka snong. Kat ki bawan ha ka snong. Ha ka yeng ka jong i. Bat kum ta haba ha ka sngi utrai I khot belaro iki. Bat I pentiet iwei ijan mar iwei ijan kup bantap ban sam. Loong ba ha ka bakum kata I im sham la patre kinu ki jat kam. Nrei ila pa syong bet hayeng mane ha ka balashana kerpang. Bat I pa syong yaki ban sengap ya ka ktien ka jong belai. Bat onda ha balajan miet ila pa lek pa shi. Nang tabat ha ka wei pat ka sngi isiu ya ka bai belai yaki. Bat kum ta iyai le ya ka ni. Bat onda ha ba hadien bakini ki syakri ki jong I. Lani ki nong trei ki jong I. Kila skau thu ya ka dor ka jing kodor ka jong Kris. Ya ka jing kodor jong ka jing long Kristan. Kim shim la tre shu ya ka bai bela. Henrei kila yai minot ban le jia seng. Kane ka jing le jong Emirat ormai. Kalapen kelai ya ki babun hapo la ka jong ka snong. Pat la yo ban thung ya ka balang. Ha ka nong rem ka bas kam. Da kane ka jing le ka jong I. Kane ka syakri ka jong trairu. Kalayeng skam ha kata ka jing shisha. Kam shim lahon ya ka bakan yo. Tang maka. Ya utau unong penem. Nrei kelakwa ban penem lam ya ki weipan. Bat loong bakan ni ka balang kelas dang kalanang yar. Lingba ka jing le ka jong I. Bat mentang yo I ba. Kibabuan ki long kami, kibabuan ki kentai hapok kari kasi jantia. Kila long shisha, kajing slur ban yeng ban syakri ya utrai. Bat kila mi syakmat ika ban yakit iki kam ki jong trai. Ngingait skam bag kini ki banget, kini ki kentai ki banget ha utrai. Kin yai ne haduk ka bakun. Bat kin yai yeng skam ha kata kajing shisha ka jong Kris. Bat kawai kabangi kwa ngiyo I nang ni ka long ba. Habangi pai siya ka jing em jong I ha ka ni ka perthai. Dan buon mentangi lay nang ya roy, nang ya par. Bat kum juro ngilay trei hakikam ki babun jan. Ngaya wer ya pi kum ki kun kentai jong kari kasi jan tia. Tungin syap ting ya ublay ngin wat ru ya ka hak. Bat ngin le ru ya ka jing shisha. Habangi dan haki office ki jong I. Tungin syap ting yo try. Bat ngin le ya ka hak. Habangi dan haki no kino ki jing try ki paper haki department ki paper. Tungin syap ting yo try bat ngin try ya ka hak. Nambar ngi yo I haki ni kisngi ki pamenta kam dan syuk ka hak. Kam dan syuk ka jing shisha. Nrei ki ei barok ki lalong ki bom shisha bat ki bom hak sudah. Kam tam haki no kino ki kam. Habangi let ki office, habangi let kino ki kam ki bayadai. Haka jing em jong I kum ki breu. Ngila syam dan stang ka jing bom hak sudah. Haka sensyar ka kadar. Nang ta haka em lang ka salang haki snong ki thao. Kum ki kentai ki bayeng skam haka jing shisha. Tungin syap ting yo utrai. Bat bangin le ya ka hak. Bat ngin longru ka nuksa. Kababaha haka em lang ka salang ka jong I. La ka perthai kan ring pa yangi. Tungin yang skam ha kata ka jing shisha. Langi dan ha kinu ki benta. Tungin bat skam ya kata ka jing shisha ka jong I. Bat ngin pendap hak ya la ka kamram ka bala bensyat hangi. Langi mat I ki jing jenjar, ki jing tenjo bat ki jing yele. Tungin yai nek skam ha utrai. Tungin duai bat tungin pule ka ktien ka jong turai. Kabalong shisha kata katunra jong ka jing shisha ha ka jing em ka jong I kum ki bangai ki jong belai. Bat nginem sya penki phalok shane shatai. Ha ki jing ring pa jong ka perthai. Ha ki ei ki jing penshoy jong ubaman. Bat kum juro ngin yeng skam ha kata ka jing shisha. Bat ngin ai baka dor kmat ka jong I wat ha pedeng ki jing e. Ngin long ki bak keman ha utrai.
bat ngin pen pauru ia kata ka jing shisha ka jong Chris ngit skam ba ublay undan ringkat bat ngi ha kani ka stam bat un yarap yangi kom ki kentai bangin sngot ho kom no bangin long kita ki bayeng skam ha kata ka jing shisha ublay un kur khu ya phi ki bas ngap ya kani ka kubor ha kani ka stam undan ringkat bat phiru kom ki kentai ki ba mat ki jing ele ki jing tenju ka jing em bat ki baduk ki bakordu ki kon swat ki kon rangli blay unda kerku unda ringkat batungin pai show blay haki e baro une dai tang une hi ubalong uten rai jong ka jing shisha baro bat ubalong ru uten rai jong ka hak bat ha ka bakut jong ka jing em ke jongi une hi uban sa aingi ya kata kapan sengat keburam ublay un kerku ya kani ka kubor ka balasam kani ka stam nak benta ka buram ka jong aman tonginya duai ngi aingu ya me ablay na mar ka jing isnay ki jong me ha ka ba me melapan la ingi ya ka ban shashkor ka ktien ka jong me bat ig jing shisha ki jong me kan rat be ya rap ingi kom ki kan thai bangin long kita ki ba yeng skam ki ba yai ne ha ka ta ka jing shisha ka jong me bat ngin long ru ki ba troi hok ki ban pendap hok ya laki kamram ha ka jing em ka jong e bat yarap yangi kin ko tribe langi mat he ki jing ele ki jing tunju ki babun jan nrei isnai kin ko try me metep lot iki baro bat to dan ringkat bat ngi to dan ringkat bat ki kan thai ki riu kan thai baro kan rat be ha kan ka ri bat ka jai pun riu jongi bat ha ka leng jong ka per thai ki bamat iki jing ki bakum kita kan rat be nget skam kin ko tribe me yo na ka khat ki jing isnai ki jong me bat isnay ka ban ma pro ki pop ki pelat keringkang ki jongi bat nginget skam kin ko tribe pamen thawi ki jing tuna ki jing pelat ki jongi bat kerkhuru ikani ka stap hibrok ka wai bat kum juru ha ka bawai no jong kan ka jing shakri ka jongi atura ai ba ka jing ba ka jong blai pa na bom jukun ka jing ai ka jong try jong Jesus Christ lambat ka jing slok ka bathyang ka janai ka ba shai bo ka jong men sim khoi kini ki belong lai wai blai belong ru ka ten rai jong ka jing shisha unda shong sa lambat ngi lambat ki ringet ki badan hak leng saklak jong kan ka perthai naduk menta syur ki ta ba bom jukut ro amen.